Hakapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no, but ka ICA. Ngut ki Khynnah Kynthei kilangam Jyllop hakwa Yamuna agra hakapor kilit sum hakatai kawa namar ka jingshit palat kasngi kini Khynnah kilit sawa hadin mikil dep bantrei haleng kharep jongki na pedeng kin Ngut saungut kidai sipara bat arngut pat kidai sibakha ki breu ki biu i yakane kila batai sikilat patai kubor bakine ki Khynnah kialekai bat yaring video artat yelde hawa Andai kensan kila poi haka jaka bakam jeliu, bat haka te kapor kalawan ska ka baklan bat larong yaki. Haka por baki pajba kilit bansai, kilap, masaungut kilayap, kat ba arngut pat kidang sa mensiem. Kumta lapen kit no Woodwood sa hospital, handai kila klat no panban. Kinang sasnang kiletu, bakawa kadon hajan kalengka bagi tray, bat kejinglet juki sawa kaden mar kejing shit palat kesngi. Kidan pat kilat patai kubor ki bela batai bana padeng kin Ngut kadon kawe Khynnah ka bela reels hakapor bagi dang ilek kai hawa andai kansan klapois bakam jeliu batlang Ngam sapo kiwe pat ki Khynnah dan lang hangta kila persang menyarap yaka andai kilangam Jyllop lang yala deru baro Ngut kidai nak than Sikandra ki Ngut ki bela yap kidai bela tip kateng kum kamuskan ka bdang khat prasnem ki para joka bakantup yaka Divya ka Sandia bat Kynthei Arngut kiwe pat kide ki bakha jongka kata ka sonam ke bedang khat arsnem bat ka Shivani ke bedang khat neosnem.